Tang namar ka jingkwa babriu ki arngut kurem kila syathok haduk lai pesan klur nagabda ban pha pen samla lani pen babriu biang kumba ki julong ki arngut ki syukurem ki badai na kanpur nagajala Uttar Pradesh kila syathok haduk lai pesan klur kini kibriu kide kibla he ka arta bat kibla no met bha henry kila syathok haduk lai pesan klur tang namar ka jingkwa pen babriu ka jongki bat loong ki balada ki ai lai pesan klur kensayo ya ka jing babriu kumba kilong an sapen babriu ha kari Israel u korim jongka u kumar dobi u Rajib Kumar dobi rengkat ka kurim jong u ka Laksmi Dubai hakapor ba kilitsim dawai na terapi center ka loong ba hakate ka jaka kilathok bat ong ka lada pikwa ban pen babriu biang kum hakri Israel loong badon kibru kepala handru nam ka arta henry kidangla ban pen babriu biang kumba kilong ki samla lani kena kibrang arposan snam ka arta ka jingkwa babriu jubor ila ban ong hakini kisngi kadang jelei kum ki temen kikro kikwa yelde bakin samlasa henry kapor kayat berkam alat la pi babriu lani snibriu kad nyat beit napang hadu ba pinano hak arta jong ka jinglong